Ka Pakistan menta kalalong ka sopdong basir khai jong ki kato ka negeri ki badon ha kajing snolem ya kajing sya penyap ha pahalkam la ya thu ba menin ka sngi palai ki briu hi ki badai ki briu jong ka Pakistan kim om don jing suk setia ha pedeng ka thma ka balai khruit bat ke India menta penban laong ba ka Pakistan kala don ka thma po i ha ka ba ki nong sing jong ka sin ki la pelong ya kajing ya khi ka basir khai menin ka sngi kani ka jing yakhi ka balapen ibor da ki paj ba nong shnong jong ka sin bat ki bor sarkar halor ka jing thmu jong ka sarkar Pakistan ban shna nritli ki jaka pelang ki bana ka wa indos ban supply shaki ka to kani ki jaka ki bom don laong batlim la klumar pen ban ha kani ki jing yakhi ha ka bala shim ki arngut ki men simbriu ki bala khlan no ha ka te ki jing yakan an bat da ki phongut ki bala men saujur bat laong ru ba ki bor pulit ki la sha thermau ha ki paj ba bat ki la men saujur Kidon ruki kali sarkar ki bala sya thang wat ba kaying menteri kampo ying jongka Pakistan ru kala sya thombor hakiriu paj ba Kumban syukdaw menta baka Pakistan kalahap haka kim khat ya menta nadu baka lahir thma hapa halkam haba phai syaka umbam umdi ka India kala pensaja hikat ya ka Pakistan da ka baka lakhang ya ka Indus Water Treaty haba ka Pakistan kala phai khmat syakari ka ba marsnda abatka ka Afghanistan ru hapo kategori da ki khubor hamsaya laong bakan sataino ila ka jong ka dam pelang kenang baka kan tuju sya Pakistan ka Iran ru kumju kam syam lala ban ai namar yaladero kala yo jing mentoy na ka wa ka batuj na Afghanistan menteri rang badu jong kari India Narendra Modi ulaong ha kajing keren ka pamenta ka sing thoding ulaong badalele ka Pakistan kan yo satian na kawa ka batuj na India bat syusuru ulaong baka India ka David ban bat yala ka jong ka jutang badalele ruem las ngutu ang ne menta baka Pakistan lakan phai sya ka diang ni sya ka mon don lachu satia yaka hadu bakan ki penban sada ka thma po ying ha ka baka thma ka de ka thma namar baka las ngutu ba menta ka lahap ha ka apot jong ka jingkerdu